Na ka liang ka Voice of the People Party lane kaba la ju tip paidbah kum ka party Prah, ka la pynbna paidbah ba ha ka 18 tarik u Naiwieng 2023 kan don ka jingïalang paidbah ha ki artylli ki jaka kiba hap hapoh jong ka Nongpoh constituency kaban long ha Pamrioh Them ha ka 11 baje mynstep bad ha Umsaw Nongbri pat ha ka por 2 baje janmiet. Kumta na ka liang ka party ka la khot ka la wer ïa baroh ki paidbah jong kitei ki jaka ba kin ïa wan ban sakhi sha katei ka jingïalang paidbah jong ka party VPP. Na ka liang ka party ka wan ban pynshai ïa ki paidbah jong kitei ki jaka halor ka nongrim jong ka party bad kan don ruh ka jingpynrung riewdkhot sha ka seng. Ha kane ka sngi yn sa wan ban sakhi da ki nongïalam ba hakhmat jong ka party ha ka jingïadon lang u president ba rangbah jong ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ngin sdang mayi ha u Prah. Pynim kari ha u Prah.